Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Gentlemen, kindly rise to welcome the chief guest, the Honorable Union Minister of Finance and Corporate Affairs, Government of India, Srimati Nirmala Sitharaman, alongside the Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad K, Sangma, the Honorable Deputy Chief Minister of Meghalaya, Shri sngi, their other Honorable Cabinet colleagues, Dr. Measal Anthony Lingdo, Shri Paul Lingdo, Shri Marcus Mara, Shri Kamingwan Imwan, Shri Shakliyar Warjari, Shri A.L. Head, and a host of other esteemed dignitaries. Kublai pi baro gini kilong ki khubor bam dagasngi. Myntri Pla Tyngka Conrad Corporate Affairs jong ka Sorkar Pdeng ka Nirmala Sitharaman mendagasngi kala temot yaki projek kiba kongsan Meghalaya ha ka jingiadonlang Myntri Rangbah ka Jylla Conrad K Sangma ki Myntri Sorkar bat ki he Sorkar na ka Jylla bat Pdeng ha ka jingialang balong Lariti Shillong. Kini ki projek ki kentup ya kamau khanu International Football Stadium News pa sanpo arklur tingka kapin bhat mai ka umyam lik knai klur tingka ki Working Women's Hostel ha Shillong tura bernihan ba jawai ka MIC infrastructure khnai klur tingka ka IICE Regional Campus ka CBIC Integrated Complex bat ka jimpli pat ba ya nyopu artli ki digital library lingba ka online. Habakran hagani ka jingïalang ka Sitharaman kala ong bakini ki project ki bahap apo ki scheme SASCI Special Assistant to States for Capital Investment kalong kasakhi jong ka jingkershan ka bashisha na ka Sorkar Pdeng sha ki Jylla shatay lamingi. Na ka bentangi hapdeng ka than shatay lamingi kamut ka jingkerku ka jingtray ka jingsarong bar ka jingshai. Kala keduru bagi skim ke Sorkar Pdeng ki yarap omtang ya ki kharkhana he ndairu iki benta benriu rit bat kinong di shnong lingba ka jing airam klam jubor ya ka jing penskam tiar ban kentiu ya ka imlang salang bat ka yok kam yok jang u Conrad K Sangma ha ka jing pran jong ula ong ba ka jingwan jing Myntri Pdeng kam leitang na ka benta ki jingialang official handai ban yok small thu ya ki jing jong ka Jylla ulai thu ru ba ka Meghalaya menta kerajaan poisha ka $100 billion economy but ka jingkiu shakmat ka yo ka kot klapoy shak khatsan percent ka bapalat ya ka national average ula ai khubleiru ya ka Sorkar Pdeng halor ka SASCI ka balapin kiu ya ka capital expenditure ka Jylla na 6000 sauspa tingka klur sha san hajar klur tingka ula ong ka Jylla kala kentiu shakmat da kabashim kabulut iki scheme Pdeng bat project na jingialang shabar. Myntri Rangbah ula penkut da kabaong badang bun ki jing andrei ka Sorkar Jylla klabu thong batre shitom ban pendep ye kisam ki jing angnut ba karoi ka par jong ka Jylla ba kathan baru akawai. Hagani ka jingialang la samru ye ka check shakinong yo jingtoy hapo ki scheme pher ban kershan ya ki bomdan jing kershan bisa andrei batre na la ka jong kabor.